Sa shisien pat i pdiang ïa phi sha kane ka channel ka jong ngi ka Ri Bhoi News, ïa kaba la wanlam sha phi lyngba ka LJ Film Studio, Ri Bhoi District, Nongpoh. Katkum ka program ka jong ngi, to tip ïa la u kyrtong uba phi phin jied ban long kumta u nongmihkhmat lane MLA na ka constituency jong phi. Mynta ka sngi pat ngi la ïoh ban ïakynduh ïa kawei ka kyrtong jong ka BJP, ka Kong Marian Maring. Oh, ka kyrteng jong nga ka dei Marian Maring, ka shnong trai jong nga ka dei na Mawphro. Nga sah ha Mawphro mynshuwa kaba kham kyndong, hynrei mynta nga la sah shane sha Nongpoh kaba ki khot Pham Lapong Pham Sutri, hajan jong ka madan Pham Syiem, hajan jong College Ri Bhoi. Nga dei ka khun jong ki nongrep, nga wan na ka ïing ka sem kaba duk, kaba kham kyndong. Te ngi don hynñiew ngut shipara, nga dei kaba nyngkong. Te nga leit skul mynshuwa ha Nongkhrah Saint Mary's, hadien nga la leit sha Marngar Saint Alfred, hadien nga la leit ha Alpha English School. Te mynta nga la pyndep haduh ka matric na ka NIS School. Kaei kaba la pynlong ïa phi ba phin shim ïa kane ka rai ba phin hiar mynta sha kane ka kam saiñ pyrthei bad kam saiñ hima bad kumjuh ruh ba phin, kaei ka thong jong phi namar kane ka la election ka jong phi? Ka thong jong nga ba nga ïohi bun kiba dang sahdien ha ki nongkyndong bad ha kane ka Nongpoh constituency jong ngi ba ngam lah ban shah ban buh hapoh ka dohnud jong nga. Te nga kwah ban wanrah ïa kata ka roi ka par hapoh ka Nongpoh constituency. Te nga kloi ban shimti kum i candidate na ka Nongpoh constituency. Lada nga don ha ka bor, nga lah ban wanrah ïa kita ka roi ka par, nyngkong ka surok, kaba ar ka factory, na ka bynta factory umsoh, na ka bynta ki nongrep, khamtam ha ki nongkyndong, te kaba lai ka umdih, ka umbam, ka light, nangta ki skul, college, ka jingkoit jingkhiah, baroh kiba sah ha kane ka Nongpoh constituency bad khamtam eh kiba sah ha nongkyndong. Balei ba phi la jied ïa kane ka party BJP na ka bynta ba phin ïeng ïa kane ka election 2018 na Nongpoh constituency? Nga jied ïa kane ka party BJP namar ba nga ïohi ba u Prime Minister jong ngi Modi u trei hok, u trei bha na ka bynta ki duk ki suk. Te nga ruh nga kwah ban bud kumba i Prime Minister jong ngi i leh, nga kwah ban leh bha na ka bynta kiba duk kiba suk hapoh ka Nongpoh constituency jong ngi bad hapoh kane ka jylla Meghalaya. Nga kyrpad ïa phi baroh ki paidbah ba phin jied ïa nga kum ka nongïalam, o ka nongmihkhmat na kane ka Nongpoh constituency, kumba u Prime Minister jong ngi u Narendra Modi u ong, "Sabke saath, sabka vikas, na khayega na khane dunga." Te nga ruh nga kwah ban long o ban bud kum ma i. Te nga kyrpad ïa phi ba ha ka 27 tarik u Feb ba phin ïon ha ka dur jong u Lotus. Te tang kine ki ktien, khublei shibun ïa phi baroh. Te katto ngi la poi sha ba kut bad ruh hadien ba ngi la ïoh ban sngew hi da la ki jong ki shkor na ka liang i Kong Mariam Maring ba dei candidate lane kyrtong jong ka BJP. Halor ka nongrim ka jong i bad kumjuh ruh ïa ka thong ka jong i lada i jop lane i long kumta i nongmihkhmat napoh Nongpoh constituency. Te shuwa ba ngin pynkut na ka liang jong ngi hi ngi ai ïa ka jingkitbok kitrwiang ïa i Kong ba i nang poi sha ka thong bad kumjuh ruh ba ha kane ka jingpynkhreh i nang lah ban pynkhreh shuh shuh ïa kaba kham bha. Khublei shibun. Namar kiwei kiwei ki khubor bad kumjuh ruh ki program bapher bapher kiba ngin wanlam sha phi lyngba kane ka channel ka jong ngi, sngewbha ban subscribe, ban share bad ban ïon ïa u like button hangne harum. Khublei shibun.